Shubor nakaslem jong unongsan hima. Habayade biki samla ki banyo thap vote ha kasin ka baningkong nakalyang ba met ba ula aiman siami ki samla ki ba khat pra hadu arpulai snam karta da ka ba ong ba kani ga diga kabuk siar na ka banta jongki bakinyo banjit ikinong mi khaman uba met ba ula pen pauru ya ka jinglong khna ka jong u ha ka ba ula dap da ka jingkmen banyo ban thap vote ha kasin ka baningkong Shushu ba met ba ula kenturu iki samla baki de bandan ka jing perkhan ka basani bha na ka banta kalawe ka jongki Ka ke mga ko ban penpang ni na banta kitu ki ba yo ban tabot ni kong ka bomot kitu ki katras nem plus katras nem adu arpo live nem sebenarnya no maki ba hajrong ka arpo live bangun la yo tabot si katras adu arpo live kani kabu share yaki ka ba kin exercise no ya ka right ke joki ka hok ke joki umno ban yo ban tabot ngilu mensuang ke mau ko na yo tabot ko ko ike ba so komen ba ko basutna ko aban tentu iki ba kim dei ban bakla idi ban da perkhat ba ban perkhat sani mulai tang maka banta ki rongpong ba ki iki ba yai ba ki ba pau menta ha kan ka election campaign mulai ki di ban pet ba ka ka benta ka bana kaliang jongki ki don karul kebadan kambha haka bede bad kalawai ki jumpi kata kalau kebadan kambha ka bi kat kibri berkat origin nuru ka biang ne yang ni kalau ke kabu yaki baki di ben pau ya ka ka benta ka nak ka yuki kini ben sim ya kata ka sinjam kebadan kambha ka bakin berkat ba ka ni kalau kabut nak ka benta ka jing im jong ka future ka juki Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela Trilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pen sawa lawan kapor ka jingkela